again. Good afternoon. Oh, it's afternoon. We meet again. Yes. Hi, sir. How are you? How are you? Hi, sir. How are you? How are you? Hi, Bariki. How are you? How are you? Come, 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 come. How are you, sir? You were not doing. Nga nga sngew ba kane ka mamla halor kata ka jingïakhana halor ka issue jong u Long Ayukta lane ka office jong u Long Ayukta la dep pynshai kdar. Lada don mano mano bym don ha kata ka jingtip ne ka jingïamynjur, ka don ka lynti ïa kum kita ba kin ïaid. Kan jingdon bha ba ngin ïeh noh ïa kane ka jingïakawang ktieh kaba poi sha ka jingmyntoi jong u. Haba sngew ba la don ba oppress ïano ïano, ki bun ki lynti ïaid. Ïaid ïa kita ki lynti. Pynwad ïa kata ka jubab. Khlem da pynkulmar ktieh shuh, kulmar khlieh shuh ïano ïano. Nga nga sngew ba ngi la kren la biang halor kane ka issue. Bad nga ngam kwah ban ïa ktah shuh ïa ka issue kaba nga sngew ba hajuh shi hajuh ngi ïa poi. Te wat shim ïa ka kabu ka jong phi ha kita ki platforms kiba bun jait. Ki leh leh